Kani kini All India Radio Shillong ko kubor ban puli da ibadah hunramdi. Kimat bakong san jong ko kubor menta kastem. Penong jila Meghalaya ke lempung ban ajing tip shikinong di madan halor ka PM Swanidhi scheme. Penmi katanat ko kot kya ka sarkar pdengi ka thup jing maham bathamai halor ko kot kya ki jing som jong baro ki jat duma bat klat no menteri sarkar barim ka jila Meghalaya ba Robert Garnet lingdo. Ringkat kari berok kawai la penlong ye kata masa ke PM Swanidhi scheme hanin ke sengi ban penpau halor ki khana jing job jong ke scheme ke bekerja ni kinong diem madan. Ke jela Meghalaya ke de kawai na pedeng ki lai pulai teli ki jela hakari ke bala penlong ye ke jing yalang ban ai buram ye kinong diem madan ki bala pen i ke jing long renti pat ban kiliang syakaran sa ne siwe dia leng bag jing start bamenta. Haba ajing kren hakani ke jingilang principal secretary ke jela Dr. P. Shakil Ahmed ula pentep baka thong bala bu da ke sarkar pedeng ke jela ban kalong bandan la hajar mut kinong yo bentoy ki ban yo ikani ke scheme hapo kani ke snem mangtingka bat ula benrap ru baka jela duk menta kala dan praspa prap kandai ngut kinong yo bentoy. Haba kentui ki tenat baper bakan thup ya ke jaka kan show pisa bakin trei hakarukom mission mut u Ahmed ula ong baka dan ke jingdan kam ban pensyai bat ajing batai syakinong dia madan halor kani ke senjam ha ke jaka ban phalet yaki syaki bank hakani ke jingelang u principal secretary ke jelaw lapen ku burom ru yaki dukhat jongkinong dia madan ki balala ban le no da ke digital payment. Katanat ka kot ka khya ka sarkar pedeng kala penmi ya ka thup jing maham bathamai bayade bat ka kot ka khya haki jing song jong baro ki jat duma an pentrek kam yakini ki kendon bala penthamai na dok shitarik uno pra menta usnem. Katanat kala betha ya baro ki jat duma ki bishna ni shalan ni song hadin shitarik uno pra arajar arpu ar kin shon shap lang ya ka jing tho a jing maham halor ka jing ko jing khya kum ka jing tho tobacco causes painful death. Katanat kalau omru bakito ki jat duma ki bashna shalan nesong hadin shitarik uno pra usnem banwan kin shon shap ya ka dor ringkat ka jing tho ajing maham ya ka kot ka khya kumni tobacco users die younger. Kumshibenta jongka azadi ka amrit mahotsav ban rakhe ka jingdap nyopusan snem ka jingyo lalot kari India katanat boarding ka sarkar pedeng ringkat ka jinge trelang bat ka bor penya district ka West Jante Hills district Jowai henin ka sni kala penlong ya ka ujwal bharat ujwal bhavisha power at 2047 haki artli ki jaka kata ha amlaram bat Jowai habakren hakani ka program u MLA ka Jowai Assembly Constituency uba wailat Miki Shala ula ong balingba ka Integrated Power Development Scheme IPDS kalayarap an kentiu ka jing sam boarding nakakli tershi substation ha Jowai bat ka Sumer Sabah bat kumbasa pulai tili kishnong bat arajar khandai spa arngut kinong yo mentoy kilayo jing mentoy lingba ka Dildhayan Upadaya Gram Jyoti Yojana Scheme ula ongro bahadu menta sanspa andre tili kishnong bat arajar khandai spa andre puprangun kinong yo mentoy kilayo mentoy lingba ka so bahagya scheme. Kiwe ki bala ajing kren kila penpau ki jing mentoy lingba ka jing don ka boarding bat kren ro halor ka jing Q state hakatanat ka sam boarding hakini ki khandiat snem. Palat aspa lai plur ndre polak teliki injection COVID ada ban ai kelengkari hadu menta hapo jong nationwide vaccination drive. Katanat ka kot ka khya kari klaya thu bakidon arpo hajar mut ki bayo thamai ka COVID-19 haki arpo saw kanta baladem. Ka jingdon ki balakot pura na ka COVID hakari menta ki long khandai pupra point saw pra na ka shispa. Palat arpo hajar mut hakari ki lakot no haki arpo saw kanta baladem. Ha Meghalaya ki don prapun nyongwat ki balayo thamai ka COVID-19 hanin ka sngi kat ba nyopun nyongwat pat ki lakot no nakani ka jingpang. Baro ki badang don ka jingpang COVID-19 ha Meghalaya ki long andrew spa khandai pun nyongwat pat ka jingdon ki baklat nakadaw ka jingpang ki long shejan andrew spa sanwon. Kani ka kubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong. Menteri Badan ka sarkar jela babat tengkum menteri ki kampo yeng uba Robert Garnet lingdo ula khlat no anin ka sngi ka yeng sa jom u hanong rim hills hakarta ka bandu pu arsnem uba RG lingdo ula mi khmat nakalat umkhra constituency ki ar samai hapadeng usnem ka khandai spa khandai pu pra hadu usnem arajar pra ula longro kum vice chancellor barim ka school ba Martin Luther Christian University
Unang Menteri ki kampo yang berem ke jelau lawan pai biang sya ke kamsan himasima haus nam arajar arpuwei da ke penyesok biang sya ke seng kongres batla aruban ong bah kepor ba ubat kum Menteri ki kampo yang ulalong ubaslur bat nikmat mi syakmat ban kren persya halor ki kam pentrim. Lapenong ke jingelang sengulam nen kesngi kongres pawan hak balawan banyadon lang de kidkhot ke seng kongres na ki blok ki badan hak jela lapenong ro ke jing sngap jar ke ba minute kum kadak ke jing burom yo ba RG lingdo hak kerwa sengulam ke MPCC ke ong ba RG lingdo lalong unong yelam ba pau khmat bat unong san hima baskem hak ba ki jing tre jong una ke benta ki breu bat ke jela ki long ki bakrau shisha bat ubalano sinyang shibun syakaroi ke par ke jela ka MPCC kala penparu ba kajing klat no jong ba RG lingdo kalong kajing do ka bakraw ya kasing kongres pat ya kajelahi baro kuwei. Menteri rang ba do kari Narendra Modi unsa ajing kren ha kajing ple ya kajing yalang ha kasien ka beningkong jong ka District Legal Services Authorities meet hanong ba Delhi menta kasngi. Ya kani ka jingilang ka beningkong hakari jong ki District Legal Services Authorities lapen long da ka National Legal Services Authority. Kani ka jingilang kan penlet jingmut bahalor ka jingtaw ya ka rukom ka bayas no lang kanang banwan ra ka jingilong ka jo bat ka jingrenti habaro ki District Legal Services Authorities. Ka jingdan jong baro ki District Legal Services Authorities hakari kilong nrius pa nyo penriu teli. Ka Rotary Club Juwai bat ka Rotary Club Orchid City Shillong ringkat ka jingi lang bat ka dorbar shnong kli tershi men ha kasngi palay kala peteng biang ya ka projek Hariyali ka balas dang house nem balalen. Kani ka club ringkat ka jingyo jingkersyan na ka dorbar shnong kalala bentung laispa teli ki ding so ka bayat ru ringkat bat ka thong jong ka projek ka baong Tree for Future. Ya kani ka jingtung ding la penlong ki pelau jong ki lai teli ki school ka dorbar shnong kli tershi bat kita ki school ki dei ka lompo sit LP school lomperdi SSA school bat ka lomston SSA school. U project chairman ka Hariyali an environment scientist Nehu Vivek Kumar ula ong bahabang itung ya ki ding yarap an penyari ka jing jarngam ka may maryang bat yarap ro ban pen klan ya ka jing pen mi ikal air kuit ka maryang bat kani kan pen kiro ka jing don ki jing thaw ba im ka ban kan tiyo kar hai ro ya ka jing don ki jing tung jing tep ha ka maryang saudong saukun. Ka All India Radio Aizol hanin kasngi kala rakhe ka jingdap sanpun news nam jongka ha ka bala penlong ya ka jing rakhe ha ka station bat lingba ka online mode ha ka jing shimbenta jong kinong trei ka jongka ha ka ni ka jing rakhe u additional director general admin ka All India Radio North East Zone u Ashish Bhatnagar u balai don benta ha ka ni ka jingelang lingba ka kor internet na ka All India Radio Guwahati ula ajingero e ka jingno sinjang jong iwei pa iwei dekhot jong ka station. Ula ongro ba kajing tray shitom bat kajing IT lot kumjo ro kajing tray hok jong kinong tray kawan ra e kajing kemen ba kajing po samberke ye kinong chong shnong kajala Mizoram. Ya ka All India Radio Aizol la seng hakalai poetering naitum khandai spa andre punreo. Bat aswa bangin penkut ya ka kubor sa shisin kimat bakong san. Penong kajala Meghalaya ka Limpung ban ai jing tip shikinong di madan halor ka PM Swanidhi scheme. Penmi katanat ka kwat ka khya ka sarkar pdeng ya ka thup jing maham bathamai halor ka kwat ka khya ya ki jing song jong baro ki jat duma bat klat no menteri sarkar barem ka jela Meghalaya ba Robert Garnet Lingdo bat mentang la poish ka bakut jong ka khubor ka bawan chepi na ka All India Radio Shillong.